Hello. Welcome back to my channel. Hai, mendak sini mah. Ngala request no itu di komen trong phi bagi orang yang man kapal mah kat bangapun video ki ong baik ba. Balai ngam yo I ki bundle jong ki enemy but wat la ngala dap mah ban download ki collection pack tang bangam yo I idrai ki bundle jong ki enemy te kawai pat ki ong yang balai kapha update kapha download man kasngi mah ki collection pack kum gini hai kapha download be man kasngi kane ngathai tang gitu ki mobile jongka Realme Oppo baka Samsung ngathai tiba bat Realme Oppo bat Samsung lane katoka Redmi ro ngathai Redmi te hai kila ban la ekane mal ba lang hai ki set request nga ka way man kasngi man kapal mah te let's go sa pai hado bokot te ngap kane video hado bokot han sa lap ya kai kita kijing sisa te let's go. Hỏi ngân ta xin mà ngân request sai tôi cả comment các bạn yang các bạn bật ai các bạn download man cái gì mà chế bạch các bạn con hỏi hấp ai sang này làm cái net cái đây thằng sample hi mà baka hấp don cam hi ban lẹ mà cho ai nak kang này clear achi để sa clear bang này bro khai để đẹp cái này sa back nọ cái game sa tot sang này sa yu be ka prefer lại kumban delete sa yak na try pi hi hang ne hapo permission je kan ne pai kom ne dai ma ban on lada pi on long kan sa delete la ne kan sa pha download eta ki collection pack trong pi man kasngi la pi on ye ne tik mo long pi hap dai be ban off ye ne pa hang ne remove permission delete temporarily file and stop notification long la pi on yang ne long kan sa remove baik man kasngi ti hap dai ban off no ya ka ne mo je kan ne go wai pet ya kan ne go wai ro pi hap dai ban ai clear chwa ya kan ne ka storage ai chwa ne clear achi but hang ne hi harum ya kan ne ka data nga try kan sa dan ko ba pha clear te kan ne pi hap an dai ban clear te ke hai pet namar ba ka wai ma namar ba nga kum ka phone ayu kam ka phone jonga kam don re namar ba kam der ka Oppo lene ka Realme lene ka Samsung mah te tangki to ki Oppo Realme Samsung gi don te hai ngala su pha sen ni tu way guys na ka video bangal ale phone jong u te sa pek yang ne ka video ngan pen I te hai namar ngatrai ki to ki Realme le Oppo don ne phone manager te sa pli ne te ngatrai pi I hiang te atli ki dat te sa ai setting sa check setting ngatrai ne SELF check pai klik yang ni ka SELF check te sa ai hang ne pai kan menta kan everyday te sa turn off no e kan ne knang bakan am pha download cho pi man kasnya ber kan ne ka wai auto storage kan off bro kan er pina ba ben no never na tapi ai everyday tolong man kasnya kan sa pha update ne kan sa download ta ki collection pack jong pi te hai ngatrai ya kato ka ba ong ba beli ka pha download man kasnya te ai tu ki Realme Oppo Samsung te ngatrai tang to i kala chai ya pi te sa ne ka wai ma ka ba pha lada subu haka haki enemy kampa bundle subu hanga kala pa bundle ma ngala dap download subu bro khai tang ba kampa bundle ra haki enemy ngatrai ka ne ma tang kato ka Free Fire original try ka balong ko to ma Free Fire mak te ngatrai kam le re ai kum ngar ko ju I ka Free Fire original janga ka long kum to te ka mak spat kam long re kum to te ngatrai ba ya kan ne te katu original te ngatrai babarok khai namar ba tip hi ba man swa ga katu ka Free Fire original bala sha ban mo ne po India jongi te long menta te long kumba subu rangi alamar bangi la ka ik to ka Free Fire original mala long kumba ngisu hak la ne ngisu kumta mo long la long thik kumba ngisu hak namar ba po Play Store mai so te mon dai ni pat ngidang kwa ban lịch vật na e ra mo te long subu la da phi le kumta te subu long hadin ka account jong phi long ka sa ban la ne kan sa du mo oi hadin ngathai kan sedang wan bieng la da pia report le da pia send feedback ya ka Free Fire original mo hadin te ngathai kan sa long bieng te namar ba amla ra ban la e namar kan ne te kan thai ba amdei re tang manga maroi la ne tam fi maroi mar ya kan ne te ngathai ba debit borok khot ki balong kum ne mo
ba haki enemy ba kampau bandal re namar umla ban le namar ka dei na ka server India jongi namar ba la sha ban hapo ka India jongi mo long borok khot kum bong la sha ban ni ka Free Fire original ta long dei ngi pan ngi le start ngi le banang mo ngi le ban wat jika download na te ha kala bandu no ka akal jong phi ro adin namar la phi le kum ne mo namar ba chubu long kum nga man ta ngam sha so yi phi ba phin le gai da ka ni ka original ndai phi bat pidang le chi le ban chubu ngam palai so po Play Store le hapo long hapo Play Store le hapo ki ji apps ndai phi bat phi le wa phi le hack le phi le chúng ta một phi download na kiwi ki app na jika pa phi te long problem no hang ta ken long ka Free Fire long ka YouTube team mo ko bong te kam sha so ken long ka chule thlia ne ka chule thot no kom ne kom te khang ba phi ro phin ya thaj ban le kai da ta ka original mo te hoi namar ma ngatip ba ka Free Fire max te pe long kom nga ro hoi nga ka Free Fire original jangar ko long be kom ta thik be kom ta thik hi namar ba ngam ngala wat ka download na ngala wat lat lot bangan le mo bangan pen I ta ki bondel jang ki ini mi ndai ngam lap ngam yo te la ban le ye kan te hoi kitu hoi ki kham tam le ki dikhar mo bon teng tang ki sna video ye kan ne mo ki susna namar ba long ki la bon pala ki nong kali ndai ki susna pan pen I ma len kum ne kum te long ban hi kai ma len kum ne kum te ndai phinam la si ja long like no stang ka tala wan hi la de kum ne kum te mo te ya den te kan sa long la long ndai te phim la re ban phim la ban le namar kam don jaka so nang ai ba phin download ne na ai ba phin le ya kan mo te nga thai phila sung tho I ne ki jing batai janga khan diet te ngan pen kot no e ko dio te la da phim ya sung tho ro sung ba sa comment hapo ba ngam sung tho ba phi batai kum no kum ne em tai te nga thai la da phi yo jing man toy ro na ne ko video janga khan diet te sung ba sa ya share ya like but subscribe tu badang shwan thmai ro ka ne channel janga te tangkam ni hi ka video ngala kot dengan si kedopat ka next video